ki nongshong shnong jong ka shnong Maikhuli ki la mih paidbah ban pyrshah ïa ka jingleh arsap ka sorkar ha kaba ïadei bad ka jingpynbeit ïa u pud u sam bad ka jylla Assam. Kumta ki la mih paidbah ban dawa na ka sorkar ba kam dei ban ai ïa ki jaka jong ka Meghalaya sha Assam, khamtam ïa ka pung jong ka shnong Maikhuli kaba ju ïarap ban siew tulop ïa ki nonghikai skul jong ka shnong. Bad na ka liang jong ki, ki la pyrshah jur ïa ka give and take policy. Hashwa ba kin pynlong ïa ka jingïaid protest ha kane ka pung, ki la pynlong shuwa da ka jingïalang ha Maikhuli Government LP School, ha kaba la ïadon lang da ki rangbah shnong jong kiwei pat ki shnong kiba don ha khappud bad ka Assam, ha ryngkat ki kynhun seng bhalang jong ki seng bapher bapher kiba don ha thaiñ Ri Bhoi, ki la wan ban kyrshan lang ha kane ka jingïakhih. Haba ïakren bad u rangbah shnong jong ka shnong Maikhuli, u K Sangma, u la ong ba don kawei ka sngi ba na ka liang u Symbud Myntri Rangbah Bah Prestone Tynsong lem bad u Minister na Assam, u Pijush Hazarika, ki la wan ha ka por kumba 8 baje mynmiet ban pynbeit biang ïa u pud u sam ha ka shnong Maikhuli, kaba la pynlyngngoh ïa ki shnong namar ki khlem ïoh ïa ka jingtip namar ki shu wan beit kumto. Na ka liang ki nonghikai ki la pynrem jur ïa ka rai jong ka sorkar halor ka jingduh bun ki jaka jong ka jylla lyngba ka give and take policy, bad ki la dawa na ka sorkar ba ki dei ban pynbeit bha bad ki shnong ki thaw hashwa ban shim ïa ka rai ban leit pynbeit sha nongbah Delhi. Why he signed? Why he signed? No, no, you Without asking the people, without asking the public, why he signed? You can air your opinions to the government, okay? Explain to him also, this is a property from Maikhuli. So he accept. So I request him also, we never accept the give and take policy because as per Meghalaya government, we have already registered our land and fishery also, everything. So I told. But very surprising, we have seen in the Conrad Sangma WhatsApp, na? He have mentioned the fishery will be go to Assam. Why? I have already told also regional committee, Mr. Renikun Tongkhar also. We have a witness with the land registration document. I would like to show you. This is a football field, playground, and this is a fishery pond. We have already registered, and this is a graveyard. We already have got the from High Court. So these all are belong to our. We have documents also. So we cannot give to the Assam government, and our Honorable Chief Minister, Sir C.K. Sangma, I know you will review all the your whatever you plan. Please review before you go to Delhi, and these all are our Meghalaya Maikhuli village property and our Meghalaya state property. Yeah. We are standing in our own land and we have registration, all the pattas, everything is belong to Meghalaya. Yes. So nobody can stop. Nobody can stop. And we are standing in our own land and we are not violating our rule and regulation. We are not going to the, we are not crossing the Assam. This football field also is belong to Maikhuli. Graveyard also belong to Maikhuli, and then fishery pond also belong to Maikhuli. अभी ऐसे हो रहा है, इधर में बॉर्डर का प्रॉब्लम हम लोग का साथ अभी चल रहा है, लेकिन ये बॉर्डर का प्रॉब्लम के बारे में बोलने से बहुत बात आ जाएगा, लेकिन हम थोड़ा शॉर्ट बोलना चाहते हैं, क्योंकि उसी दिन रात में हम भी, तारीख याद नहीं है अभी, लेकिन उसी टाइम में हम घर में था, लेकिन एक कांस्टेबल पुलिस है हम लोग का गांव का है, वो लोग इधर में आगे पेट्रोलिंग आगे मिलाए बोला, इंचार्ज का साथ होगा। बाद में वो हमको फोन किया है रात में, रात में फोन किया तो कैसे फोन किया, हमको बोला है, ये प्लेग्राउंड का कंपाउंड का चाबी आपका पास है क्या बोल के हमको पूछा है। हाँ, मेरा पास है, हम बोल दिया। आ जाओ ना, इधर में मिनिस्टर लोग आया तो आसाम का, मेघालय का सब मिनिस्टर आया बोल के हमको बोला है। इसलिए अच्छा, हम जल्दी चाबी लेके आया था इधर दरवाजा गेट खोलने के लिए। बाद में क्या हो गया, वो ये रास्ता में मिल गया उन लोग को, जितना बहुत गाड़ी है। बाद में हम उन लोग का पीछे पीछे बाइक में हम भी चला गया। बाइक में चलाते चलाते उधर हम लोग का ग्रेवयार्ड साइड में गया है वो लोग। ग्रेवयार्ड साइड में जाके ये बाहर किनारे किनारे आसाम मेघालय बॉर्डर होके वो लोग जा रहे हैं। बाद में लास्ट उधर में गाड़ी जा नहीं सकता है, उधर में गाड़ी पूरा रख लिया, ये मिनिस्टर लोग। और हमको बुलाए, पुलिस लोग बुलाए, "ओ, ये गाँव बुढ़ा आया तो, गाँव बुढ़ा आया," बोला। तब तो इधर आओ, इधर आओ। हम लोग का प्रेसिडेंट चिनसोंग भी है उधर में, वो लोग मैप देखता है। आसाम, वो आसाम का मिनिस्टर पीयूष हजारिका, वो बोला है, "ये तो सब आसाम है," वो बोला है। रात में अंधेरा में बाहर भी नहीं देख पाया उसी टाइम। बाद में हमको बोला है, "ये आसाम है ना?" ऐसे बोला है। हम बोला है, "नहीं, ये तो मेघालय है।" बाहर के इस तरफ में, राइट साइड में तो मेघालय, लेफ्ट साइड में तो आसाम। ये रास्ता बॉर्डर होता है। बाद में दूसरा घर में जाके पूछा है, "ये तो आसाम है," बोल के बोला है आदमी लोग। उसके बाद में आके बोला है, पीयूष हजारिका, "ओ, देखो तो, ये सब आसाम में बात करता है ये लोग, ये आसाम है," ऐसे बोला है। बाद में ये हम लोग का डिप्टी सीएम बोला है, "नहीं, नहीं, ये तो, ये रास्ता बॉर्डर है, तो इधर में मेघालय है, इधर आसाम है," बोल के हम लोग का मिनिस्टर बोला था, डिप्टी सीएम बोला था। मैप दिखाया उसको, पीयूष शइकिया को। बाद में हमको बोला, "वो हेडमैन है तो इधर का गांव का," बोल के बोला। हम बोल दिया, "आओ, आओ," बोल के हमको बोला। इसीलिए गया तो ये आसाम ना मेघालय हूँ। ये मेघालय है, हम लोग का ग्रेवयार्ड, ये ग्रेवयार्ड का इस तरफ में तो पाथरकुची हो गया, इधर पाथरकुची मेघालय, इधर पाथरकुची आसाम, हम बोल दिया था। ऐसे है। और वो बोला है हमको, "ओ, ये ग्रेवयार्ड तो आप लोग को छोटा है," तो वो आसाम का मिनिस्टर बोला है, पीयूष हजारिका, "ग्रेवयार्ड तो आप लोग के लिए दे रहा है," ऐसे हमको बोला है। फिर भी ये सीमा बॉर्डर है, ये बाहर तो मेघालय, प्लेन तो आसाम है। हम तो बोला था उसे,